Kum ka jingïaseng khynnah Balang Pohkseh, ngi ai khublei ïa phi baroh ki hep ki barit, ki khun samla, ki rangbah, bad baroh khoit hi kiba don ha kane ka step ban sngap ïa kane ka online service ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ïa shuwa ba ngin dup sdang ïa ka jingshakri ka jong ngi, to ngin ïa pyndem lem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me ba me la don ryngkat bad ngi, A Trai, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ba me la ri, me la da, me la ker ïa ngi ha ki por ki snem kiba la leit noh ruh baroh. Ngi ainguh ruh ïa me ba me la ai ngi sa kane kawei ka lad ba ngin ïoh ban sngap ïa ka ktien ka jong me lyngba kine ki online service. Bad ngi ainguh ïa ki jingkyrkhu ruh ba me theh sei ïa ka jingim ka jong ngi ba man ka sngi. To don ryngkat bad ki nongshim bynta baroh, naduh nongpule sdang bad duwai, nongïalam, kiba ïalam jingrwai, bad khamtam ruh ïa i nongkren ruh ha kane ka step. To na shimti ka por ba nang sah baroh, bad to map ruh ïa ki ryngkang ki jong ngi, namar ngi pan kine baroh ha ka ktien Jisu Khrist. Amen. Te mynta shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ba ngin leit lem sha u ha ka jingduwai, ngin ïa kyrpad ruh ba ïa ki nongïalam ba in ïalam ïa ngi ka jingrwai kaba 140 na ka kot jingrwai. Baibl ba nga ïeit ka long ka ktien U Blei. Ka ïalap ïa U Jisu, Nongpynim ka pyrthei. Ka Baibl, ka Baibl, ka Baibl ba nga ïeit. Ka Baibl, ka Baibl ka long ka ktien U Blei. Shem ruh ha ka Baibl ka jingïeit ba U Blei. Ba U Khun u aiti ïa ngi ban pynim ei. Ka Baibl, ka Baibl, ka Baibl ba nga ïeit. Ka Baibl, ka Baibl ka long ka ktien U Blei. Baibl ba nga ïeit, ngan kohnguh tang ïa ka. Kan sa long ka sharak ban ïalam beit ïa nga. Ka Baibl, ka Baibl, Baibl ba nga ïeit. Ka Baibl, ka Baibl ka long ka ktien U Blei. Shuwa ba ngin leit lem sha U Blei ha ka jingduwai, ngan pule na ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 18, dkhot ba 4 haduh 6. Namar kata uno uno ruh uban pynrit ïa lade kum une u khynnah, uta u long uba kham khraw ha ka hima ki bneng. Uno uno ruh uban pdiang te ïa iwei i khynnah kum ine ha ka kyrteng jong nga, u pdiang ïa nga. Uno uno ruh uban pynthut te ïa iwei na kine kiba rit kiba ngeit ha nga, ka la kham bha ïa u ba un teh ïa u maw tylliat bakhraw ha ka ryndang jong u, bad ba un pynngam jyllop ïa u ha kaba jylliew ka duriaw. Te ngin leit lem sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima ka jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ngi ainguh ruh ïa me ko Pa ba me la don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat ba mynta, ba me la ri, me la da, me la ker ruh ïa ngi na ki jingma kiba ker sawdong. Ngi ainguh ruh ïa me kane ka por ba me ai ba ïa ngi ba ngin ïoh ban shakri ïa me ha kane ka por, ban ïoh ban sngap ruh ka ktien kaba im bad kaba khuid ka jong me. Nga duwai ha kane ka por ruh Trai ba men dang pyn-ai ngi kata ka jingstad Blei ka jong me, bad ba ngin dang lah ban dup ïeng skhem ruh ha ki jingkular ki jong me, ba men pyllait ïa ngi ruh, A Trai, na kiei kiei jingsniew jong kane ka pyrthei Trai ba ngi i mynta, ba ngi ïaleh Trai ïa une u khñiang jong jingpang ruh COVID-19, kum ka jylla ka jong ngi, ka shnong ka jong ngi bad ka ri hi baroh kawei. Nga duwai ruh ha kane ka por men don ryngkat, A Trai, kito baroh, A Trai, ki rympei ïing Khristan kiba ïaleh ïa une u khñiang jingpang bad kumjuh ïa kiwei kiwei ki ïing ruh ki jong ki bymngeit ruh. Kumjuh ba men pyni ka bor bad ka burom ka jong me. Men nang don ryngkat bad ki bad khamtam ïa ki ïing ki sem kiba la duh noh ruh ïa ki ba ïeit ki jong ki ruh ha une u khñiang jingpang Trai. To ai ïa ki Trai kata ka jingtngen ba tang ma me hi me lah ban ai ba ka jingïap hi Trai kam dei ka jingkut hynrei ka jingsdang Trai jong ka jingim hi ka bym ju kut. Ha kane ka por Trai nga duwai ruh khamtam bad ka jingïaseng khynnah ka jong ngi Trai, to don ryngkat bad ki hep ki barit Trai jong ka balang ka jong ngi bad kumjuh ruh ki balang jong kiwei bad kiba don hi kylleng slap ka pyrthei Trai, ki khun ki jong me. To don ryngkat bad ki namar ba ki long ki per sara Trai jong ka balang kiba dang khuid bad kiba dang sngur bad ba ngin ym ïoh hi ban dup rung sha ka hima ka jong me lymda ngi long kum ki. To don ryngkat bad ki, nang kyrkhu ïa ki, men nang pynkhlaiñ bor ïa ki Trai da ka ktien ka jong me ba kin nang lah ban long kita ki jingshai bad kham luh ruh sha ka pyrthei. To don ryngkat bad kane ka Bible teaching hi ba ngin ïoh ha kane ka sngi ba kaei kaei ba ngi ïohsngew Trai kan long doh long snam ha ka jingim ka jong ngi. To nang don ryngkat bad ki nongshim bynta hi jong kane ka ba mynta ka sngi baroh naduh mynta haduh shibit ba mynsngi bad ka jingïaseng samla ruh. Bad to shim kti ka por ba dang sah baroh, ngi buh kti ha ki sang ti Blei ki jong me. To map Trai ki pop ryngkang ki jong ngi namar ngi pan kine baroh ha ka ktien Jisu Khrist. Amen. Te mynta ngi la poi sha ka bynta ba ngin ïohsngew ïa ka Bible teaching na i tymmen basan i jong ngi. Nga ai khublei ïa phi tymmen basan ba phi la ai khnang ïa ka por ka jong phi ban shim ïa kane ka bynta. Shuwa ba ngin ïoh ruh ïa kane ka Bible teaching ha kane ka por, nga kyrpad ïa ka praise and worship team ba kan ïalam ïa ngi ha katto katne tylli ki jingrwai. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. And I want to see you. And open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. And I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, "Holy, holy, holy. Holy, holy, holy." I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. And open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you, Lord. I want to see you. Open the eyes, open the eyes of my heart, Lord. And open the eyes of my heart. I want to see you. And I want to see you, to see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, "Holy, holy." To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, "Holy, holy, holy. Holy, holy, holy." I want to see you. Holy, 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 holy. You are holy, holy, holy. Chairman ba pynïaid ïa ka jingïaseng bad baroh kiba ïapeit bad sngap ïa kane ka program jong ka jingïaseng khynnah Presbyterian Pohkseh. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa ki hep khynnah bad ïa kiba la heh la san kumjuh sha kane ka jingïaseng ban ïohsngew aïu ka ktien U Blei ka don ban hikai ïa ngi. Bad ka jinghikai ha kane ka por ka long shaphang ka jinglong kaba kumno ki khynnah ki dei ban don. Bad kata ka jinglong ba ngin ïakren ka dei, hato ngin long ki khynnah kiba bieit ne ngin long ki khynnah kiba stad? Lane lah ban ong kyllum na ka bynta jong ngi baroh, hato ngin long ki briew kiba bieit ne ngin long ki briew kiba stad? Shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ha kane ka por ban dem ha ki slajat bakhuid jong me bad ban ainguh ïa me, A Trai, namar kane ka lad kaba me la ai ïa ngi ba ngin ïoh ban mane ïa ka kyrteng ka jong me. Wat hapdeng kine ki por kiba ngim lah ban ïakynduh kum ka jingïaseng khynnah ha ka ïing mane, pynban lyngba kane ka YouTube kaba me la plie ka lad ba ngin ïoh kein, ko Trai, ban pynsngew ïa ka ktien ka jong me sha ki hep ki barit bad sha baroh ki para bangeit, ba ngin lah ban im ka jingim kaba kumno, ka jingim kaba pynsngewbha ïa me. To sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. To map, to klet ki pop babun ba ngi ju leh ban pynsngewsih ïa me, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Ngi duwai ba ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Ka Baibl ka kren bha shaphang ar jait ki briew: ki briew kiba stad bad ki briew kiba bieit. Ha ka Baibl, ïa ka ktien kiba bieit la thoh 113 sien. Tang ha ka kitab Proverb, ïa kine ki ktien la thoh haduh 60 sien. Kane ka pyni ba marshiteng na kine ki kyntien kiba bieit ngi lah ban shem ha ki Proverb. Kumta ngi lah ban ïohi haduh katno ka kitab Proverb ka hikai bad ka ïai ban ba ngim dei ban long ki briew kiba bieit. Hato phi sngewtynnat ne em lada yn khot ïa phi kiba bieit? Em, ym don. Nga tharai ym don mano mano ruh ba sngewtynnat ban shah khot kiba bieit. Nga ngeit baroh ngi sngewtynnat bad ngi ñiew ïa lade ba ngi dei ki briew kiba stad. Kumno ka pyrthei ka pynïapher ïa ki briew kiba bieit na ki briew kiba stad? Hapdeng jong phi ki khynnah, ïano ngi ñiew ba ki dei ki khynnah kiba stad? Hato ngi ñiew ïa kito kiba ju long nyngkong ha ki eksamin ba ki ïaleh ha skul, lane ki eksamin kot bah ha ïing mane, lane kino kino ki eksamin ba ki ïaleh ki wan shakhmat, ngi ñiew ïa ki ba ki long kiba stad? Hooid, kiba bun na pdeng jong ngi, ngi ñiew ïa ki ba ki long kiba stad. Hapdeng jong kiba la heh pat, ïano ngi ñiew ba ki long ki briew kiba stad? Hato ngi ñiew kiba stad ïa kito kiba nang ban rwai, ne kiba nang ban shad, lane kiba nang ban ïalehkai bha ïa ka football, ka basketball bad ka cricket? Ne ngi ñiew ruh ki briew kiba stad ïa ki briew kiba riewspah bad ki briew kiba bhabriew? Nangta pat, ïano ka pyrthei ka ñiew ba ki dei ki briew kiba bieit? Ka jubab ka long ba u briew ne ka briew kaba bieit lane kiba bieit ka mut ïa kito ki bym sngewthuh satia ban ïakren, ban ïakhana. Ka Baibl pat ka pynïapher kumno ïa ki briew kiba stad na ki briew kiba bieit? Lada ngin pule ha ka Salm kaba 14 ka dkhot kaba nyngkong bad ka Salm kaba 53 ka dkhot kaba nyngkong biang, ka Baibl ka ong kumne: Uba bieit u ong ha la ka dohnud, ym don U Blei. Kane ka mut ba u briew u bym ngeit ba U Blei u don, u dei u briew uba bieit. Ka kitab ki Proverb, kumba la ong mynne, ka thoh bad batai bniah shaphang ka jinglong kaba ki briew kiba bieit ki don. Bad ka ïathuh kumne ïa ka jinglong ka jong ki. Kaba nyngkong, kiba bieit kim ju sngap ïa kiwei. Proverb ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7, ka ong kumne: Kiba bieit ki ñiewbeiñ ïa ka jingstad bad jinghikai. Naei ka mih kane ka jingñiewbeiñ? Ka mih na ka dohnud kaba ong ba ym don U Blei. Ki sngewstad, kim sngap ïa kano kano ka jinghikai, bad kiba bieit kim ju sngap ïa kiwei, bad ki ñiewbeiñ ïa ki. Ka Proverb, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: Uba bieit um don ka jingsngewbha ha ka jingshemphang, hynrei tang ba ka dohnud jong u kan pynpaw ïa lade. Kane ka mut ba kiba bieit kim sngewtynnat ban sngap ïa ka jingong jong kiwei, hynrei ki pynpaw ba dei tang ma ki kiba tip, bad kiwei ki dei ban sngap tang ïa kaei kaba ki ong. Kumno phi sngewtynnat mo ban ïalong paralok bad ki khynnah kiba kum kine, lane bad ki briew kiba kum kine? Nga tharai ym don mano mano na pdeng jong ngi kiba sngewtynnat ban ïalong paralok bad kiba kum kine ki briew. Namar kata ka dei ka jinglong ruh kaba ym dei ban don hapdeng jong ngi. Shuh shuh, ka Proverb ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 15, ka ong kumne: Ka lynti jong uba bieit ka long kaba beit ha khmat jong u hi. Kane ka mut ba kaei kaei kaba ma u u leh ka long kaba dei suda, hynrei kaba ki leh kiwei pat ka long kaba bakla suda. Kaba ar, kiba bieit kim ju kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ka Proverb ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne: Uba bieit u ñiewbeiñ ïa ka jinghikai u kpa jong u. Bad ka Proverb kaba 15, ka dkhot kaba 20, ka ong kumne: U briew uba bieit u ñiewbeiñ ïa la ka kmie. Kane ka pyni ba uba bieit um sngap ïa ka jingsneng ki kmie ki kpa, lane ïa ka jingkren jong kiba la san la rangbah. Hato don na pdeng jong phi ki khynnah kiba ju leh kumne? Nga ngeit ym don. Ne don na pdeng jong phi kiba ñiewbeiñ ïa ka jinghikai ki kmie ki kpa bad ïa ka jingsneng ka jingkraw ka jong ki? Lada don, ngan ong ha phi, hei ho, hep ba ïeit, horkit hordang, wat long ki khynnah kiba sait lah, wat long ki khynnah ki bym kohnguh, ïoh babe hadien. Kaba lai, kiba bieit ki long kiba sarong. Proverb ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 3, ka ong kumne: Ha ka shyntur jong uba bieit don u dieng ka jingsarong. Kane ka mut ba u briew uba bieit u dap da ka jingsarong. U kren sarong, u kop, u ïathuh khana tang shaphang ïa lade, ïa ka jinglah, ïa ka jingnang, ïa ka jingtip. Namar kata u briew uba sarong u dei u briew uba bieit. Kaba saw, kiba bieit kim ju thngat. Nga tharai ngi sngewthuh ïa ka jingmut haba ngi ong thngat. Bad hangne ka Proverb ka pynïasyriem ïa u briew uba bieit kum u ksew jliah prie. Proverb ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 11, ka ong kumne: Kum u ksew uba leit phai sha la ka prie, kumta long uba bieit uba nang leh nang leh ïa la ka jingbieit. Nga tharai ngi ju ïohi ïa ki ksew kiba haba ki ïoh bam, haban da kdang hi pduk ha ki por khawai, ki ju leit ban prie noh ïa kato ka jingbam ka jong ki, bad ki sa leit ban bam hadien. Bad la pynsyriem ïa u briew uba bieit kum kine ki ksew. Kane ka mut ba ki briew kiba bieit kim ju thngat haba ki leh ïa kano kano ka bym dei. Kim ju ïoh jingsneng na ki jingbakla kaba ki leh. Hynrei ki leh bad ki shu ïai leh ïa kita ki juh ki kam bymman haduh ba kine kin da pynjot ïa ki hi. Kaba san, kiba bieit ki kren lorni. Proverb lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 18 ka ong kumne: Uta uba kren siar u long uba bieit. Kane ka mut ba u briew uba kren lorni u dei u briew uba bieit. Baroh ngi sngewthuh haba ong lorni ka mut kumno. Ka dei ka jingkren shaphang ka kam jong kiwei. Khamtam lei lei ban ïoh ïathuh khana sniew shaphang jongno jongno. Ani bun kiba da sngewbang shisha ban ïoh leh kumta. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kren pyrshah bad ka maham ïa kane ka jinglong. Namar ha ka Proverb ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 8 bad kaba 10 ka ong kumne: U riewbieit blap blap un kyllon. Ka Proverb kaba 18, ka dkhot kaba 7 ka ong ruh, ka shyntur uba bieit ka long ka jingpynjot jong u. Bad ka Proverb ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 14 ka ban shuh shuh kumne: Ka shyntur jong uba bieit ka long ka jingpynjot kaba hajan. Lada ngi kwah ban long ki khynnah kiba stad, ngim dei ban ïakren lorni shaphang kiwei. Kaba hynriew, kiba bieit ki sngewtynnat ban leh ïa ki kam bymman. Proverb ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 23 ka ong kumne: Ka long kum ka jingleh sngewbha ïa uba bieit ban leh bymman. Kane ka pyni ba u briew uba bieit u pynlong ïa ki kam bymman kum ki kam leh sngewbha. Sngewsyrkhei ban pyrkhat ïa kane ka jinglong ban pynlong ïa ki kam bymman kum ki kam leh sngewbha. Kaei ka jingmih lane kaei kata ka result kaba ngi ong na kine ki jinglong? Ngin peit biang sha ki Proverb ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 25 ka ong kumne: U briew, u khun uba bieit u long ka jingsngewsih ïa la u kpa bad ka jingkthang ïa kata kaba la kha ïa u. Ka mut ba u briew uba bieit u pynsngewsih bad u pynkthang ïa ki kmie ki kpa jong u. Proverb ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 13 ka ong shuh shuh kumne: U khun uba bieit u long ka jingjynjar ïa la u kpa. Bad ka Proverb ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong ka ong: U khun uba bieit u long ka jingkhia ïa la ka kmie. Kane ka dei ka jingmih na ka jinglong ka jong ki briew kiba bieit. Ki wanrah ka jingsngewsih ïa ki kmie ki kpa, ïa ki hynmen ki para, ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, bad ruh ïa ka balang hi. Kane ka jingmaham ka jong ka ktien ka jong U Blei kaba u ai ïa ngi ka long kaba ngi lah ban shem ha ka Proverb ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 20, shaphang kumno ngi dei ban long kiba ïada ïa lade na kane ka jinglong. Proverb lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 20 ka ong: U lok jong kiba bieit un jynjar ban ïalong paralok bad ki briew kiba bieit, namar kata ka long kaba ma. Namar lada la ïalong paralok bad kiba kum kine, la ïadon bynta ruh ha ki kam bymman jong ki, la leh ruh ïa ki juh ki kam sniew, kumta ka juh ka jingpynshitom kan ngat ha kita ki paralok jong kiba bieit. U Jisu ruh u maham ba ngim dei ban long ki briew kiba bieit. Ha ka jinghikai ka jong u, u Jisu u ong ba ki briew kiba bieit ki dei kito kiba sngap ïa ki ktien jong u, hynrei ki bym leh satia ïa ki. Kim leh namar ba ki ibeiñ ïa U Blei bad ki ong ha la ka dohnud, wat pynsngap sa ïa kaba kum kato ka jingong lane ka jingkren. Hynrei ki briew kiba stad ki dei kito kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad kiba leh ïa ki. Ha ka pharshi kaba ngi lah ban shem ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 7, ka dkhot 24 haduh 27, U Jisu u pyni ïa ka jingïapher hapdeng u briew uba bieit bad u briew uba stad. Ngan pule ïa kane ka bynta. Te mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad, uba tei ïa ka ïing jong u halor u mawsiang. Te u slap u la hap, bad ki wah ki la ïashlei, bad ki lyer ki la ïabeh, bad ki la shoh ïa kata ka ïing. Te kam shym la kyllon noh, naba la pynshong nongrim ïa ka halor u mawsiang. Hynrei mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad u bym leh ïa ki, yn tharai ïa u kum u briew ba bieit, uba la tei ïa ka ïing jong u halor u shyiap. U slap te u la hap, bad ki wah ki la ïashlei, bad ki lyer ki la ïabeh, bad ki la shoh ïa kata ka ïing. Te ka la kyllon, bad ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw. Ka jinghikai ka jong U Jisu kaba pyni ïa ka jingïapher hapdeng u briew uba stad bad u briew uba bieit. Kumta, U Jisu u hikai ïa ngi ba ngi dei ban long ki briew kiba sngap bad kiba leh ïa ki jinghikai ki jong u. U Jisu u la wan sha ka pyrthei ban pyllait ïa ki briew na ka pop bad ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi na ka jingïap. Kawei kaba ngi dei ban kynmaw ka long ba ka met u briew kan sa ïap bad sa pyut. Hynrei ka mynsiem ka im shaduh ki bymjukut. Bad dei ban pynim ïa ka mynsiem ba U Jisu u la wan ban siew ïa ka kuna ki pop ki jong ngi da ka jingïap jong u ha ka diengphna. Kumta U Jisu u hikai ruh ïa ngi ba ngi dei ban pynkhreh ïa kata ka jingim bymjukut ha bneng kaban sa wan hadien ka jingïap jong ka met ha pyrthei. Bad U Jisu u ïathuh ïa ka pharshi shaphang ki theisotti kiba stad bad ki theisotti kiba bieit, ban hikai ïa ngi ba ngin long kiba la pynkhreh ban leit sha bneng ynda ngi la ïap. Ïa kane ka pharshi kaba ngi lah ban shem ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 25, ka dkhot 1 haduh 12. U Jisu u ai ïa kane ka jinghikai bad ngan pule ïa kane ka bynta. Ynda kumta, ka hima ki bneng kan long kum 10 ngut ki theisotti, kiba haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, ki la mih noh ïa ka ban leit tan ïa u nongleit kurim. San ngut te na ki ki la long kiba stad, bad san ngut kiba bieit. Kita kiba bieit, haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, kim shym la shim ruh ïa ka umphniang lem bad ki. Hynrei kita kiba stad, ki la shim ïa ka umphniang ha ki kulpi jong ki, lem bad ki sharak jong ki. Haba uta u nongleit kurim u la pyntud, ki la samthiah baroh, bad ki la ïohthiah. Hynrei mynshiteng synñia la long ka jingpyrta, ha khmih u wan u nongleit kurim, to mih ban leit tan ïa u. Ynda kumta, kita ki theisotti baroh ki la ïaïeng, bad ki la shna ïa ki sharak jong ki. Kita kiba bieit te ki la ong ha kita kiba stad, to ai ha ngi na ka umphniang jong phi, naba ki umphniang jong ngi kin sa lip, naba ki sharak jong ngi kin sa lip. Hynrei kita kiba stad ki la ïathuh, ki ong, ba ïoh kan ym dap ïa ngi bad ïa phi ruh, to khie leit sha kita kiba die bad da thied ïa lade. Haba ki dang ïaleit ban thied te, u la wan uta u nongleit kurim. Te kita kiba la kloi, ki la leit hapoh lem bad u sha ka jingkhawai shongkurim. Te la khang ïa ka jingkhang. Hadien kata ki la wan ruh kita kiwei ki theisotti ki da ong, ko Kynrad, Kynrad, to plie ïa ngi. U la ïathuh, te u la ong, shisha nga ong ha phi, ngam ithuh ïa phi. Namar kata to sharai, naba phim tip ïa ka sngi lymne ïa ka por ha kaba u wan u Khun u briew. U Jisu hangne u ai da kane ka jingïathuhkhana lyngba kane ka pharshi ban pyni ba ngi dei ban long ki briew kiba stad, kiba pynkhreh ïa kata ka jingwan jong u ha kano kano ka por ban wan shaw ïa ngi. Shuh shuh u Jisu u ong ba ki briew kiba stad ki dei kito ki briew kiba la pynkhreh ba ka mynsiem kan ïoh ïa ka jingim bymjukut ha bneng. Katba ki briew kiba bieit ki dei kito kiba pynkhreh tang ïa ka jingim jong ka met hangne ha pyrthei. Kumta u ïathuh sa kawei ka pharshi shaphang u riewspah uba bieit, kaba ngi lah ban shem ha ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 16 haduh 20. Ngan pule biang ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. U la kren ruh ka pharshi ha ki, u da ong, ka bri uwei u briew uba riewspah ka la sei soh, sei bha shibun. Te u la puson ha lade, u da ong, kumno ngan leh, naba ngam don jaka haba ngan lum ïa ki soh jong nga. U la ong, ïa kane ngan leh, ngan lied ïa ki thiar jong nga bad ngan tei ïa kaba kham khraw. Te hangta ngan lum ïa u kew jong nga bad ïa ki mar jong nga baroh. Bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei ba la buh lypa ïa bun snem. To shongsuk, to bam, to dih, to lehkmen. Hynrei U Blei u la ong ha u, a me uba bieit, ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiei ïa kiba me la khreh lypa? Kumta u long uta uba la kynshew lypa ïa lade, hynrei u bym long riewspah sha U Blei. Hangne ngi ïohi ba U Jisu u pyni ïa ka jingkordor jong kata kaei kaei kaba neh slem shaduh ki bymjukut, bad kata ka dei ka mynsiem ka jong u briew. Bad ka jingbym myntoi jong kata kaei kaei kaba neh tang shipor hangne ha pyrthei, bad kata ka dei ka met ka jong u briew. Hangne ngi ïohi ïa une u riewspah uba bieit, uba kmen, namar ba u don shibun kiei kiei hangne ha pyrthei, hynrei um shym la pynkhreh ïa ka jingim ka jong u kaba sha lyndet jong ka jingïap. Ngi ju shna ïa ki jingshna kiba tang shipor, kiba ngi khot ki temporary structure. Bad ngi ju shna ruh ïa ki jingshna kiba neh slem, kiba ngi khot ki permanent structure. Ïa ki jingtei kiba neh slem ngi da thew sawar haba ngi pynïeng ïa u paia, ngi da thew matang haba ngi ker ïa ki kamra. Hynrei ïa ki jingshna kiba tang shipor ki lah ban long ki ïing dara, shu pynïeng malu mala tang da ki siej bad shu teh da u tyllai. Ka dei ka pyni kumno ngi shna lane ngi kheiñkor lane ngi pynlut ïa ka por ka jong ngi na ka bynta kaei kaei kaba neh slem bad ïa kaei kaei kaba neh tang shipor. U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin long ki briew kiba stad, ba ngin long kita kiba la pynkhreh, ba ha kano kano ka por ba U Jisu un wan ban khot ïa ngi, ngin long kiba bit ban leit bad u sha ka ïing shongneh kaba u la buh lypa ïa baroh kiba u la siewspah da ka snam ba kordor jong u ha ka diengphna ha u lum Kalbari. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Nga ngeit skhem ba ngi la ïa shah shkor bha ïa ka Bible teaching ba ngi la ïoh mynta na i tben basan jong ngi. Nga duwai ruh ba U Blei un dang kyrkhu ïa phi tben basan ba kaei kaei ba ngi ïohsngew ruh ha kane ka por kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ngi la poi sha kaba wai jong ka jingshakri ka jong ngi bad ngin ïa rwai lem ïa ka jingrwai kaba 634. Bad ynda la dep kane ka jingrwai nga kyrpad ruh i tymmen basan in pyllait lem ïa ngi na ka jingkyrkhu pynwai. Ai ka jingsaphriang. jong ngi da ka jingsngewbha nangne. Te ngin ïaroh ïa me junom bad ki angel khuid pule. To ngin ri wai, to ngin ïaroh, ïaroh ïa u Kpa bad u Khun, ïa u Mynsiem ruh junom. Haleluia. Amen. Ba ngin pynwai noh ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. To ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa, ka jingïeit kaba maïan bad kaba palat ïa ka jingshemphang jong ngi baroh, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba long U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, lem bad ka jingïasyllok Mynsiem Bakhuid, U Nongpyntngen bad U Nongpynshait bor, kine kiba long lai ha uwei U Blei, to ai kin shong sah bad ngi iwei pa iwei kiba ngeit bad kiba mane ïa ka kyrteng ka jong me U Jisu kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen.